Sngap Hangne perlok kumno ajing keren une ukush ka England Shapang Lionel Messi haswa ka jing semifinal ka jongki ka bansel ka Shibit manta kamit hakapor khat ar shiteng sinya but hakane ka video ngin saya pe mano bakambon kata ka chance banyo Khur ya ka golden ball hakane ka FIFA World Cup arjar arpen rew hapdeng Lionel Messi but ukilen Mbappe kibedang lam khmat pha hakane ka golden boat race kata kan thup yo Bellingham bat uhari keng te perlo haswa ban sedang ya kane ka video ngakerpat ya phi ba pin ngop ha ban subscribe like but press yo bell icon khanang ba pin miss haki por bang upload video te hoy perlo habang iphai na kalyang ka jingkren jong ne kush ka England kata o Thomas Tuchel ulakren da ka baong ba Messi ulang utaw rangil kai ubasyem jing e ban khanglat namar ula ban syem kloy ya kijika kibalaj bat syem ya kata ka chance ka jong u kabala ban penma bat kham tam e ban kalyang jong ka konhon jong ka Argentina ka ju ay ka jingkersan ka bapura ya u haba usdang ban thaw ya ka jingile kai kumta na kalyang jong ne kush ulang bakila pen kre bha kat bala baya na ka benta kata ban pan sangi shisha ya Lionel Messi te perlokat kum ga jing sngaw ko jong phi hato ka England kan la ban pan sange yo Lionel Messi ne Lionel Messi unsay magic sendon manta kamit bat nang penbun shushu ya ka chance ban Khur ya ka golden boot hakane ka World Cup namar manta habangi phai na kalyang jong Lionel Messi Messi lala lepa ban thep pra gol hakane ka World Cup bat artli ki assist andrei hakane ka race dangdon ukilen Mbappe katau Mbappe ru le thep pra gol bat laitli ki assist kumjuru Bellingham bat uhar keng kidang don hakane ka list lengba mar rugul kilala bantem handre kibadon bha ka chance ka detang Lionel Messi hi bat ukilen Mbappe ban Khur ya kane ka golden ball kata ka chance jong Lionel Messi tangla da Lionel Messi manta kamit unla ban thep gol bat kharwit assist kumta hi kanang bon ka chance ya u bat kham tam lada ka Argentina le kala ban job kanang bon ka chance ha ka final kat ba habangi phai pat nakalyang ukilen Mbappe wala da ka fran kala shail net no naka Spain but wala da kidang yakhat mar pra gol but Messi udang don pha ka chance ban Khur ka ne ka golden ball palat yo Messi namar utam voi assist yo Lionel Messi but shu namar ba ukilen Mbappe udang don kalan lengba ha ka jing ka jong ka third place but habangi phai pat nakalyang Bellingham but Hurricane kidai krangil ka jong ka England kiba hakane ka World Cup khandai pheu R% lapan mi dakine ki arngot kata marn rugol kilala ban thep nakabanta ka England ho kini arngot ru ki don ya kata ka chance nakabanta ka golden ball anrai ka kham e pan ban buddin yo kilan Mbappe bat Messi kiba latam argol yaki namar haki jil ka kiba he ban yo thep gol ru kalong ka ba kham e hi barhoi prok wat klet ya kane ka roles jong ka golden ball balada ki rangil ka ki kha ya ki goals ki khain langba ka assist balada ki assist jong ki ru ki yarangkan ki khain langba ki minute ba ki leka kata ubaduna ka minute ba uyeleka bat uyo ban thep shibun ki gol uta hyun yo yaka